Shubor na Slem jong Nongkyrshan Hima. Rhem ka Shillong Lajong FC kala bandai bagi Nongkyrshan Kiba Rhem Kiba Julai Mynsiem Rangïalehkai Hamadan Jawaharlal Nehru Stadium. Kadai namar kimyo tiket namar ka tiket layo da kiriu patba kibom da perta ban Mynsiem Rangïalehkai Hamadan puluh. Katkum gajingyo jingtip na Nongkyrshan ka Shillong Lajong kidayat hu bagi bayo tiket Rangïalehkai semi final Duran Cup buat ka North East United ki khambun kidai kibawan tang menhenin kesngi namar ki sngoshong shit haba ka Shillong Lajong karung syara semi final Henry Kim ithu Rangïalehkai ka Shillong Lajong deina kani kada bakim da perta than haba ki shong haka jaka pet gai kajing duna ki patba ban perta Rangïalehkai ka Shillong Lajong ne ban kenhoi kala penlong Rangïalehkai ban du Mynsiem hadian bakila sha thap shikol marshu sedang ka Rangïalehkai haba ka North East United kala thap biang sa arkol haka kala step laduna ki patba ban perta Rangïalehkai ka Shillong Lajong. Katba ki Nongkyrshan jong ka North East United ki badan tang kumba art phongut ki perta bet ha gallery marshu sedang ka Rangïalehkai hadu bandawai ka Rangïalehkai. Katba ka madan ka baladap smam ki ba perta ka Shillong Lajong ki dunabha kat hadu baka Shillong Lajong kala syathap yang sakawai shwaban wai ka Rangïalehkai. Katkum ki khubor la yo jingtip balada ki Nongkyrshan ki Rhem ki yo tiket menhenin kesngi las nguthu baka Shillong Lajong kandan bet ka Rangïalehkai ka baya khat da ka Mynsiem ki patba hamadan kilapun pauru ban yanujor ka Rangïalehkai ka Shillong Lajong hapdeng ka FC Goa bat ka East Bengal ki bade haki team Indian Super League ki patba ki da perta bat kenhoi ban Mynsiem ki Rangïalehkai watla ka Rangïalehkai ka long ka baya khat Henry menhenin kesngi Rangïalehkai bat ka North East United kala kenja ka madan watla kadap smam kamadan. Kaba penduk Mynsiem Rangïalehkai ka Shillong Lajong kadai habala sedang ka kelamit keduna baha ban perta ban Mynsiem namar tang hapo new pau minit ki bun ki patba kilami no na kajaka syong. Unong thok khobor ubalapoi syaka jaka syong ki patba layu i baki Nongkyrshan ka North East kim shimla syong that ban perta ha stadium katba ki patba ki pawan Nongkyrshan ya ka Lajong ka kenja bha. Haba unong thok khobor upersyang banyak keren bat ki patba kim da keren than namar bun ki balek ran haba ringdur deka kamera Henry haki Rangïalehkai ki baladap ki patba ki sngoshit Rhem bahala da lej ringdur hakmat jongki bat ki dakwa ru ban ai jingkren ki Nongkyrshan ka Shillong Lajong ki lakeno baladaya ke tiket la di bun shagofling ke bala upline da ki hajar ngut bat khandai lat la sngoth baki Nongkyrshan ka Lajong ki la yo lut ban poi hamadan bat latikna bet baki lala ban Mynsiem Rangïalehkai ka Shillong Lajong haba phai haba sngi sajan ke badi ka sngi di ki tiket ki patba ki bala yang lain adu hanyu beje menstep adu sau beje janmiet ha gofling ki labu jingkeli sha elot ki tiket namar lawan ra tang khat san spa atli haba de ki hajar ngut ki riu eat football ki badai ki Nongkyrshan ba Rhem ka Shillong Lajong ki ladu tiket lada phai ha ki comment ha YouTube ki babun ki Nongkyrshan ki badu tiket ki lapen pau baga Rhem ka Shillong Lajong kadai namar ka jingdu tiket ki Nongkyrshan nang tadon ki baong baga Rangïalehkai ka kham itanat ban pet haba ya keni tiket bannya ka Rangïalehkai ka Lajong bat ka North East United.